Ka United Democratic Party haka khatar terek urisau kala penbena ya ka kerteng jo kortong uban yakon ya ka election MDC Shiteng Samoy saka KHADC na ka nong spong so yong constituency ka ba ka jinga board kan long hakhat lai terek menta ubana no pra banwan menta kasnem arja khan reo u president ka UDP East Castles Union uba Tita Starwell Khain ulayatho bayau new kortong lala banjiat na pedang kisan ngot ki balapan tiket na ka ni ka constituency ba la manjor ban pha ika kerteng ba wan ku par semle saka Central Election Committee kum kertong jong ka UDP uba Titas Khan ula pentem ba ya ka kerteng uba semle la manjor lang da kisangot ki weipat ki balapan tiket na ka UDP na lor uba wan ku par semle kisangot ki weipat ki balapan tiket na ka UDP banya khon na nong spong so yong constituency ki kentop yu ba Philemon Karmandai uba Braston Karpuli ubalai khon ni election MLA House Nam Arja Khatlai uba Frederick Lengkoi bolongru director barem jong ka Embos bat uba Rain Augustin Lingdo kuat wan penbena kana kalian jong ka District Election Committee jong ka East Castle District nila recommend ye ka kerteng jong ba wan kupar simle kum candidate na ka nong sponsor yang MDC constituency akan dikapai election pemerintah. Kani karai ngila shim hadian ba ngila ya clear jumut ngila selok baki nong apply tiket barok sanmut ba hadian ba ngila yo ya kucing ya keren ke ba benia bah baki maka jing keren ke balong ala balong ke ba kebamdan kanu no ke jing ya pher jingmut apa yang jom baru ki nong apply tiket nila shim kawi karai bagata galong ban ai iba wan kupar simli kum candidate but ya kani na recommend saka state election committee bar ka syam mentah state election committee ban ai ya ka formal approval